Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ngin ïa peit na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 12, dkhot 32 bad haduh 34. Wat sheptieng ko kynhun barit, namar u Kpa jong phi u la mang sngewbha ban ai ha phi ïa ka hima. To die baroh katba phi don, bad to ai ka jingmih ha ki baduk. To tayar ïa lade ki pla tyngka bymjur lut, ka khuid ha bneng ka bym duna, sha kaba u nongtuh um wan hajan, lane ka khñiang kam pynjot. Naba ha kaba ka spah jong phi ka don, ka dohnud jong phi ruh ka don. Ko hynmen ko para, u Jisu u khot u wer ïa ngi ba ngin die ïa kiei kiei kiba long jong kane ka pyrthei, bad ba ngin kynshew pat de ïa kata ka spah ka bym lut noh, ka bym duh noh, ka khuid ha bneng ka bym duna. Ïa kata kaba u Jisu u khot u wer ïa ngi. Bad ngi ju ïohsngew, ngi ïohsngew ïa kato ka jingïathuh shaphang ba uwei u samla u la wan sha u Jisu ba kwah ban bud ïa u Jisu. Hynrei u Jisu pat u ong kumno? Ban bud ïa u Jisu u hap ban die noh ïa kat kaba u don, bad ai ïa kata kaba u die sha ki baduk. Namar u Jisu u ong kumno ha kane ka jingpule kaba mynta? Ïa ka dkhot kaba 34 jong ka lynnong kaba 12. Hangta haba ka spah ka don, ka dohnud jong phi ruh ka don. Te to ngin ïa ïehnoh ïa ki spah kiba khanglad ïa ngi ban ïoh ïa ka spah ka bym duh noh, ïa kaba ka khñiang kan ym bam. Lada ngi don ïa ki spah ha ka pyrthei, kan sa poi ka por ba ki khñiang kin sa bam duh ïa kata ka spah. Bad kaei kaba ngi duh, ngi duh ïa la ka jong ka mynsiem. Bad ngi duh ïa kata ka spah ka bym ju shah bam ha ki khñiang. Te ko hynmen ko para, ha kane ka jingïapuson bad ka jingpynkhreh jong ngi ïa kata ka sngi bakhraw jong ka jinglait na ka jingïap sha ka jingim, ïa kaba u Trai Jisu Khrist u la shim ïa ka lyngdoh jong ngi, bad u la shim ïa ka jingïap, bad u la wanrah ïa ka jingim da ka jingmihpat jong u. Te ngi ruh to ngin bud ïa ka lynti jong u. To ngin ïehnoh ïa kita ki spah kiba khanglad ïa ngi ban poi sha bneng. Namar haba ka dohnud jong ngi ka don tang ha ka spah, ngin sa klet ïa ka hima jong U Blei. Hangta ha kaba kata ka spah ba dap kyrhai bad kaba ym ju duh lano lano ruh, ïa kata ngin ym ïoh. Te namar kata, ïehnoh ïa ka spah kaba tang shipor, hynrei wad ïa kita ki spah ba pynlong ïa ngi ba pahuh pahai baroh shi lynter. Namar kata, ïa ka spah pyrthei to ngin ïa die noh, ai noh baroh khoit sha ki baduk. Ki baduk ki donkam ïa ka jingïarap ki jong ngi. Balei ki baduk ki long kiba jan sha ka dohnud jong u Jisu? Namar dei ha kum kita ba ka hima bneng ka long bad ka dei. Te namar kata, to ngin ïa die noh ïa ki spah baroh khoit kiba khanglad ïa ngi ban poi sha u Jisu ha bneng ryngkat bad u ha ka jingsuk. To U Trai un ïarap ïa phi. U Jisu hi uba ai ïa kane ka jinghikai. Un ïarap ïa phi da u Mynsiem jong u ba ma u hi u la kular. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.